khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka Synjuk jong ki Rangbah Shnong Raid Sohkhwai kaba kynthup ïa ki hynriew tylli ki shnong, kata ka Sohkhwai, Nongtyrlaw, Umdu, Kpep Syiem, Umladoh, Umsohmei bad shnong Umden Laang, ha ryngkat bad ki samla shnong, mynta ka sngi ki la shong jingïalang kyrkieh halor ka jingïaid sahuh bad laitlan jong ki trok kit rnga, kit dewïong bad kiwei kiwei de kiba kit palat pud lyngba ka surok na Umdu ban mih sha Paham Mawleng 20 Mer. Ki nongïalam jong kata ka Synjuk ba kynthup ïa u Bah Bristar Sylliang, Chairman, u Bah Shanbor Rani, General Secretary, lem bad u samla Aiban Kitbok Sylliang, uba la mih shakhmat na ka liang ki samla, haba kren sha ki lad pathai khubor ki la pynpaw ïa ki jingsngewkhia jur halor ka jingïoh ïaid sahuh ki trok kiba kit palat pud bad buh jingma ïa ka surok. Kitei ki nongïalam ki la kynnoh ruh ba lada kitei ki trok kit khia haduh 50 haduh 60 ton, kiba kham bun sien la ïohi ba ki mih tang ynda la sdang dum, ki dei kiba kit be-aiñ ïa u rnga, dewïong bad kiwei kiwei de, khlem ki kot ki sla kiba biang. Namar jin lada ki biang ïa ki kot ki sla, ki la dei ban ïaid beit na ka surok bah National Highway 6 bad ym ban rung bad pynjot ïa ki surok shnong. Kumba ïa katei ka surok shnong la dep ban shna pynbha ha kine ki khyndiat por ba la dep lyngba ka skhim PMGSY, na ka liang ki nongïalam shnong ki la pynpaw lada kane ka surok kan jot biang lashai lashisngi, namar ka jingïaid sahuh kitei ki trok kiba kit palat, ka jingeh kan dei ïa ki bad ki paidbah hi baroh. Na ka liang kitei ki nongïalam ki la rai ruh ban leit ujor bad ai da ka jingthoh sha u Deputy Commissioner ka Ri Bhoi District halor kane ka bynta, khnang ba na ka liang ki bor pynïaid district kin shim khia ban teh lakam ïa kane ka jingïoh ïaid sahuh ki trok kiba kit palat pud bad kiba pynjot ïa ka surok ha kane ka thaiñ. Halor kane ka bynta, kitei ki nongïalam ki la maham tyngeh ba naduh mynta ka sngi shakhmat kin ym shah shuh ïa ki trok kiba kit palat pud ban rung lyngba ka surok na Umdu bad mih sha Paham Mawleng, bad lada dang don kino kino kiba leh pyrshah ïa kane ka jingpynbna, na ka liang jong ka Synjuk lem bad ki samla kin ym shim ïa ka jingbahkhlieh lada jia ei ei kaba sngewsih. General Secretary ba bat hapoh jong ka Raid Sohkhwai na ka liang ka Synjuk Rangbah Shnong hapoh ka Raid Sohkhwai. Ka long shisha kaba da mynsiem jong ka jingsngewkhia nga wan hangne na bynta ka bha ka miat jong ka imlang sahlang jong ki briew ki paidbah nongshong shnong jong ka dong bad ka thaiñ ka jong ngi. Te haba nga ïohsngew, bun bun sien nga la ïohsngew ba ki paidbah nongshong shnong jong ka dong bad ka thaiñ ki wan ban ud ban nam, ki wan ban complain sha ngi ka Synjuk ki Rangbah Shnong. Te katno nga dap da ka jingsngewkhia haba ïadei bad kita ki illegal transport, lane ki kumba ngi tip ba ïadei kita ki trok dewïong, ki trok rnga, kiba kit overload, kiba kit da ki 50 60 ton, ki ïaid na une u surok shnong jong ngi. Hynrei ka long shisha kaba sngewsih bad ngim bynse hi na ka liang ka Synjuk Rangbah Shnong, mar mar ngi la shong ïa ka executive committee bad ngi la leit ha spot, ngi leit ha spot bad ngi la lap shisha hi, nga don ki sakhi bad nga don ruh ka proof ban pynshisha ba kum kita ki kali ki don shisha kiba ïaid miet na kane ka surok jong ngi. Te kaei kaei ka long shisha kaba pynjot lane ka jingduhnong kaba khraw na bynta jong ngi u paidbah nongshong shnong. Namar ba dang katno eh ngi dang ïoh ïa une u surok na ka PMGSY scheme, ngi dang shu pynshna na ka liang ka sorkar PWD ka la shim khia, ka la pyntrei. Hynrei pher se don pat ki briew pat kiba shim kabu, kiba shim kabu ban kamai spah na une u surok shnong jong ngi. Hynrei kumta da mynsiem jong ka jingsngewkhia, da mynsiem jong ka jingsngewpangnud, ngi wan hangne bad ngi ïalum na ka liang ka Synjuk Rangbah Shnong lem bad kine ki seng samla jong ka shnong ban khang pyrshah na bynta kine ki kali kiba ïaid napoh Umdu sha 20 Mer. Ym ba ngi bishni ïa kita kiba im jakpoh lane kiba kamai ïa kata. Ngim bishni ïa phi, ngim don bynta ei ei bad kata ka business ka jong phi, hynrei to ïaid da ka lynti kaba dei hok ban ïaid. Hynrei une u surok jong ngi u dei u bytlum na bynta ka roi ka par bad ka ïoh ka kot jong ngi kum ki paidbah nongshong shnong shane ka dong bad ka thaiñ jong ngi. Namar balei ka mih shibun ka jingkylli ïa ngi. Da la jot u surok, ïano ngin kynnoh? Ïano ngin kynnoh? Sa mih hangta ki ong bad ba ki rangbah shnong jong ngi kim ler lane kim nang shah kynthoh kylla ïa ngi. Te dei na kata ka daw da mynsiem jong ka jingkitkhlieh ngi wan hangne bad ngi ong ngi dei ma ngi hi ban shim ïa ka rai ban sumar lane ban don ka jingkitkhlieh na bynta une u surok. Sa katno sien ngin hap leit pan, ngin hap leit ud sha ka sorkar ban wanrah ïa uta u surok, u surok shi surok, u surok surok na ka por sha ka por. Ngi la sngew lehraiñ. Hynrei kane ka long ka clear message bad ka khubor kaba shai lyngba kane ka lad pathai khubor. Na ka liang jong ngi ka Synjuk, lada don kino kino kiba ïaid lait nalor jong kane ka khubor kaba ngi la pynmih ha kane ka sngi, nalor jong kane ka jingtip, ngi la long kiba la kloi ban pynkhreh Bad ngi la khreh hi ruh ïa ki jingthoh sha u DC. Te nga kyrpad ïa i DC ba don burom jong ngi ruh lyngba kane ka lad pathai khubor ba in shim khia ba ngin sa pynpoi ïa kata ka complaints letter ha khmat jong phi sir. Te tang kane na ka liang ka jong nga. Te nga ong da kaba shai. Te nangne shakhmat sngewbha. Sngewbha da kaba burom ïa phi kiba ju mlien ban wanrah ïa kita ki kali ban pynïaid na une u surok shnong jong ngi. Burom lem ïa kaei kaba na ka liang ka Synjuk ka shim ïa kane ka rai. Peit lada jia ba kumno kumno ngim lah ban bah khlieh. Lada jia ei ei. Te na ka liang ka jong nga ngam don shibun ki ktien ban kren. Te tang kine khublei shibun. Nga ai khublei ïa ki rangbah shnong jong ngi ba don lang hangne hapoh ka area jong ngi. Ha kane Synjuk Rangbah Shnong bad ki EC members bad ki khun samla ba ngi don synran lang bad ngi. Te kane ka por na ka liang ka jong ngi kum ki Synjuk Rangbah Shnong ngi kwah ban ai ka khubor ine ka jingpyntip sha kino kino kiba don ha ka jingïaid ha ka lynti ha kata ka surok naduh Arphamer haduh Umdu. Te namar ba ngi ïoh ïa kane ka skim kaba ngi la ïoh naduh mynshuwa. Te ka dong ha kane ka daiñ ka dong ka jong ngi ka long kaei kaba kumba ngi man sha ka por sha ka por ngi don ka jingeh ha kaba dei bad kane ka surok kaba ka la sniew bad ka jot. Te kane ngi khot ban ngi ai ruh ïa kane ka message lane ka khubor sha kino kino kiba lah ban kit ban bah ban don kali ka jingkit jingbah ha kali khamtam ïa kiba kit ïa kino kino ki tiar kiba overload. Namar ka surok ka don artylli ki lynti ba lah ban ïaid, kawei kaba lah ban ïaid napoh Umdu haduh Arphamer bad kawei kaba lah na Umdu shapoh Umling. Te kane ka lei ka dei kaba jingpyntip jong ngi sha ki. Khnang ba kin lait ïa kano kano ka jingeh ha kaba dei bad ngi ki nongïalam bad ka paidbah ki nongshong shnong. Khamtam eh ha kane ka lyiur ka pang ha ka shitom ha ka bun bah ki bynta kiba don hapoh kane ka area jong ngi. Te kane ka long ka jingkyrpad jong ngi khamtam eh ïa ki driver kiba ïaid por sha ka por ba ngi don ka jingpun ka jingeh. Te ka long kane ka jingkyrpad jong ngi bad phi dei ban sngap bad shah shkor ïa ka bad kumjuh ruh da ka jingïatreilang jong ngi lang baroh ba don hangne. Khnang ba ka long ka kam kaba jop. Te kaei kaei kaba khamtam eh na ka liang ka jong ngi ngi pynpaw sa kawei kaba ïa kino kino kiba pynkheiñ ïa kane ka aiñ ka Synjuk Rangbah Shnong kin sa leh kaei kaba donkam. Bad kumjuh ruh ngi kyrpad ïa ki bor kiba halor khamtam ki bor sorkar ba kin peit kin ïarap lang na ka bynta ka jong ngi bad khamtam eh ïa kino kino ki bynta kiba don ha kane ka area ka jong ngi. Te kane ka dei ka khubor kaba na ka liang jong nga i president nga kwah ban ai ïa phi lang baroh khamtam eh khamtam ïa kine ki nongïarap jong ngi man ka por sha ka por ba ngi la don ka jingsngewthuh jingmut lang khnang ba ngin lait ïa kano kano ka jingeh. Ïa kane kali ka mut kaba long katkum ka level lane kata ka jingkit kaba dei ban kit kein. Kaba overload means kaba over kaba malah kaba ïahap shuh ban kit ïa ka jingkhia ka jingkit kaba khia. Namar kane ka surok jong ngi kam dei kata ka GS road, ka dei ka local road. Kaba dei tang ha kane ka area ka jong ngi da ki kit ki tiar ki shyiap kiba khia lane kino kino ki tiar kiba khia. Shu buh noh ka long ka surok jong ngi kan sa jot kloi. Te ka dei kata hi kein. Kum ki kwai kum kino kino ki jingmih kiba dei napoh ka, ha? Mo, ki shyiap ki maw ki dewïong lane kino kino ki tiar kiba khia. Ki dei ban ïaid katkum kata ki jingïaid ka kali. Ka kali ki don ka Mahindra pick up, ki don ka truck, ki don ka four wheel. Bad kiwei kiwei ki tiar kine ka 407. Ka mut kiba kit overload. Te ka khnang ba kan lait ban jot kane ka surok dei ban kit katkum kata ka level. Katkum kata ka limit kaba ka surok ka lah ban kit. Te dei kata ka daw kyrpad ba liang ka jong ngi. Katno ka limit kane ka Nong Sohkhwai, phi kum ki samla mo kiba ïadon hangne baroh ba ngi dap da ka jingsngewkmen ba ki Synjuk Rangbah Shnong ki la khot bynta lang ban ïadon lang namar ban peit ïa ka lynti ka syngkien ka jot ka kwar hapoh ka shnong ka thaw ka jong ngi khamtam leh hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi. Bad ngi na ka liang ka jong ka seng samla shnong Sohkhwai kaba don ruh ha ka Raid Sohkhwai ngi kloi ban ïatrei lang bad ka Synjuk Rangbah Shnong jong kane ka dong ka thaiñ jong ngi. Wat la da ka dei ha ka por mynmiet ne ka por mynsngi ha kano kano ka por ngi kloi ban ïatur ban ïaleit lang bad ki. Te na ka liang jong ngi ka seng samla shnong ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih haba ngi ïohi bad ngi ïohsngew ïa kata ki kali kiba kit illegal mo, ki kali kiba ngam tip ki wan na ei bad ki leit na ei, hynrei ngi i ba ka shu wan beit nane napoh surok Umdu haduh sha surok Arphamer ka mih shatei. Hynrei na ka liang jong ngi ngi pynpaw da ka jingsngewsih ba haba bunsien ngi ïohi ba ki kali ha por khamtam leh ka por mynmiet haba ngi ïaid ngi ïeng ngi shait lap ïa kita ki kali kiba ïaid miet wan miet bad ngi tip ruh da kaba shai ba lada ki biang ïa kata ka kot ka sla ka permit jong ki ka lynti ka syngkien jong ki, ki lah ban ïaid na ka surok highway, balei ki wan nane na surok shnong jong ngi kaba buh ka jingkylli ïa ki. Mo lada ki biang ka kot ka sla leit na surok Umling mih shatei shapoh kata bad ym dei ban wan nangne napoh ka dong ka thaiñ jong ngi, ka lynti ka syngkien jong ngi, namar ka wanrah ïa ka roi ka par, ka surok jong ngi kaba dang ïoh dang khyllung bapli. Dang jan ngi dang ïoh bad ngi dei ka duty jong ngi ba ngin ri ban sumar ïa ka. Bad mynta tang katno katne ban lyngba ka jingwan ka jong phi ki driver, ym dei ba ngi bishni ïa phi, hynrei ka dei ka hok ka jong ngi, namar ba ka dei ka lynti ka syngkien ka jong ngi, jong ka dong ka thaiñ jong ngi, ban peit ban sumar ïa ka, bad ka don ruh ka hok ba ngin ym shah ïa phi ba phin wan ban leh illegal ha kane ka surok shnong.